15 lakhs in Japan. International caregiver jobs now open. 80 plus candidates already placed. Visit us today to know more. Tang balapan up da katrok ka balasya thang bat pakhang lenti yak betmu ban wan persya yak jingpen long public hearing halum serman na kabanta ban yok long yu motion da Shri Cement Limited lami ke jingkeno ba ki ba pahara bat kersyan yak te public hearing nolor lum ki lapan up da kijiri ban siat yak betmu ban wan persya ka jing persya na kabanta ka jingpen long yak ne ka public hearing balabu penlong menta ka si ka arpuar trek jumang arjar penriu kalane da kita yo hakaba ka jinki hakmat ka office udupdi commissioner ka East Jantel district da ki seng bhalang ki nongsang snong ka ilaka nongkhli ki bomkwa ban wan khlong motion na ka company ka jinki persya na ka banta ka ne ka jingmu klalong ru haslong hakaba lalam khmat da ka JNC bat JSU lam ki nongsang snong ka daistong hakaba kham hadien hak jekran ba sngew bahalang dahar sembut mutirang ba ula juba ba umla ban ong ba kabor kam shong ha u henrei ban yekran bat mutirang ba ka jalaw konrad ke sangma hakapor men step shwa ban pnya shakhmat ya ka public hearing ladon ka jingsha thang ka wei ka trok ka bala kno pan up ban khanglanti ya ka persya da ki bakrsan ya ka Shri Cement Limited kani ka public hearing kania shakhmat hadien ba ka yeng ka shariru ka khlampan snge bat tha ikinomudui baya ki daw jing persya dai banra ka public hearing Shisni shwa kani ka public hearing kladon ka jingya pai ba sha office deputy commissioner ka East Jantel district da ki ba kersan hak ba lami ka huri hura hak khardop ka te ka office bat ki ba persya bat nakaliang ki pulet ki labom lathi ya ki ba pen huri hura Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jingmat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta ka sni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya